Ngim kwah ba ki paidbah kin shah ïalam bakla. Ngim kwah ba ki paidbah kin shah pynmih. Hynrei ngi kwah ba ki paidbah kin sngewthuh ba ka jingthrang hi ka jong ngi ka long ban kyntiew ïa ka jaitbynriew baroh kawei, ban weng ïa ki kam leh shiliang, ki kam leh donbor, bad ki jingtrei bamkhuid bamhok, bad ban rep dyngkhong ïa ka bamsap. Haba nga pyrkhat ïa lade, nga ong tang namar ba nga ïeit jaitbynriew, tang namar ba nga hikai ki paidbah ba ki long kiba stad bad ba nga ïawer, ba nga ïeng pyrshah ïa ka bamsap, nga la wanrah ïa ka jingma ïa la ka jong ka jingim. Ka haduh ba ngan shah byrngem. Hynrei nga ong, ngan ym lem ba lah ban pynsangeh. Ngan ym sangeh ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Ngan ym sngap da lei lei ruh em ban kren ïa ka jingshisha. Kam myntoi ba phin byrngem namar ngan ym pynsngap. Namar nga tip ha kawei ka sngi nga hap ban leit hi na kane ka pyrthei. Lada nga ïap na kane ka pyrthei bad la nga shah shim ka jingim namar ba nga kren na ka bynta ka jaitbynriew, ai ka long kumba. Kam lei. Ka long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew. Namar ngim lah ban ong ba ngin shu kynran dien noh tang namar ba don ba byrngem. Hynrei kaei kaei kaba sngewphylla ka long namar ba ngi ïeng ban kren ïa ka jingshisha, ngi ïeng ban hikai ban pynshlur ïa ka jaitbynriew, ka wan kata ka jingbyrngem. Ngin sa kren kham bha ïa kane ka mat kaba ong ïa phi hangtei Sohra ha ka 23 tarik. Bad ngin sa sei ruh, ngin sa batai shai ïa uta uwei u riew, u briew uba la mushlia bha ha kine ki sngi ïa ka jingïaid lynti, uba la batai ïa kata ka party kumba u tip lut, kumba u don lang bad ngi ban batai ïa ka jingïakren jong ki nongïalam. Ngan ong ïa phi, ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki don ïa ka jinglong rangbah kaba shisha. Nga kynmaw ïa ka jingong jong Doctor Bhaskar. Namar ngi ngi shait ong kumno, haba ngi ïakren para ma ngi, kan kut para ma ngi. Hapoh ka komiti, haba ngi ïakren hapoh ka SEC, kan kut, ym dei ban tip mano mano ïa kaei kaba ngi ïakren. Ba ngi ju burom ïa kata namar ngi long rangbah. Ba i Doctor Bhaskar ïa nga, ïa nga kynmaw ha ka por ba ngi seng ïa ka party, namar ba phi ong wat ïathuh ïano ïano, wat tang ngi lok ma nga khlem ïathuh. Kata ka dei ka jinglong rangbah ka jong ngi. Te kumno uta u briew ban ïa ban klor. Ki mut ban pyrshang ban ïalehkai kum ha ki por ba mynshuwa ban kren kumta khnang ba ngin ïatharai sniew, em, ngim ïatharai sniew. Namar ba ngi la thew, ngi la bishar ïa uwei pa uwei u dkhot hapoh ka SEC um ïaryngkat dor bad uta uba batai shabar ba ngin pynïaryngkat dor. Ngi don ka jingïashaniah para ma ngi, ngi don ka jingïaburom, ngi ïathir, ngi ïatai, ngi ïapynïa ba ka kut. Kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ko ki paidbah, namar kata ngi kwah ba phin sngewthuh ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei ka jingmih kaba shu jia ryngkat, ka don ka saiñdur ka jong U Blei. Nga skhem ha lade ba ka long kumta. Haba nga pyrkhat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, bad haba nga pyrkhat ïa lade, nga sngew ba ka ïasyriem bad ka jingïaid lynti ka jong u Moses. Haba nga ong mynta ngam pynïaryngkat kyrdan ïa lade bad u Moses. Nga la aïu ma nga ba ngan pynïaryngkat kyrdan ïa lade bad u Moses ba la kren markhmat bad U Blei. Hynrei nga ong ka ïasyriem. Balei nga ong ka ïasyriem? Namar une u Moses uba la pynheh pynsan ha ka ïing syiem jong u Pharaoh, uba dei ban shimti ïa ka khet syiem ynda u Pharaoh la ïap. U don ka jingïeit kaba khraw ïa la ka jong ka jait ka kynja. Bad haba u ïohi ba uta u Egypt u shoh ïa u Hebrew, um lah shah, wat la u dei u khun syiem uba dei ban synshar ïa kata ka ri ha ka jaka jong u Pharaoh, u la mih bad u la pynïap ïa uta u Egypt. Namar ba mynsiem kam lah shah ba u doh u snam, u para kynja un shah lehbeiñ. Bad ha kawei ka sngi ynda u la ïohi ba ka don ka jingïasyrut hapdeng ki Hebrew shipara, u ong, balei phi leh kumne shipara? Hynrei ki ong, mano ba pynlong, mano bishar ïa me? Ki la kyntait ïa u kum u nongïada, kum u nonghikai, kum u nongïarap ïa ki. Ki ong, me mut ban pynïap ïa ngi kumba me pynïap ïa u Egypt? U hap ban phet noh na ka ri Egypt ban phet ïap ïa lade. Namar u ïoh tip u syiem Pharaoh un pynïap ïa u bad un sa suba ba une u dei u nongshun jong ka ri Egypt. Hynrei kaei kaba jia, U Blei u la leit ban shaw ïa u bad ban pynphai ïa u sha ka ri Egypt ban pyllait ïa ki khun Israel na ka ri Egypt.